Karibhoi polis kalara ya kanam ladu ha lempung ni lek kai kriken bala penyai da ka maukhan sport club bat ka bala penlim ya ka berwa sport club da shispa nriuran ka tei ka lempung kriken kelakut no ha ka final ka bala long ha ka santari ubnai leber hamadan ni lek kai ka snong maukhan ha ka bala sakhi do ba aibor singli ubadeu assistant secretary ka umsning constituency people forum kumukong san uba social la kumusembut kongsan urang ba snong uba teibor makri bat kiwe Karibhoi polis kum kaladu kalara eka song pisa ka balai pho hajar tengka lembar ka trofi bat ka berwa sport club da ka song pisa ka bakhatsan hajar tengka lembar ka trofi ubayarap bat penbit pendiang na kabanta ka jingdon kam kibayade bat kane ka tournament tega tharai kane ka long ka jing kirkhu na kabanta jong pi ka sport club hang ni walai long haibor ibaret ndrei galong gajing kersian pat nagabanta jong pi kum ke sport club hang ni ngaburu gajing kerpat ye pi kum ke sport club hang ni bapin nom sngowe ya gajing bomla jong ba sunshine makri ban poi ngatharai rang ba sinong idon hang ni itip bahaya kata yole se pi don gar kom sngoba hawangi la khot ye ba sunshine bali dang pha dano tendre wat so ye ngab nakaliang jong inga soban panmap ngit skam manang banta ki program ki besakamat trai ginang la bet khamba ha ga bay David kane ga kam to ginom kern jong ha ga bay David kane ga kam ga bay day bat kane ga UCPF ka trai ga por kan sayalam yigi banginang yai bat banginang yai keren ya bay David kane ga banta kendiat ha ga bay day bat kane ga tournament bat kane ga jingla ka ya kane ga singi ha ki snem gi bada kham shwa Nishim bat ni keren baka cricket kamde ga jajing le kai jongi ukhasi nishim gumta ni nyo gumta ya ka cricket la sim bar la khen baka de ga jajing le kai jongno de ki bat ki jaj ben reu biang akan mau ya kata ha por bangi dang school ki don ro ki perlok school hang ne mo ki bangi itu tenrei kar barang mi ya ki por ni i bakal ne kelas dang long snam warangi ukun kasih kara bat kabak hamsno tenat susu kalong ba ndei tang balong do long snam kimi ru ki pelios ki badon ne ka sap bat ka phong ka kerpang habangi pe kai meng ne hang ne ngiu isya ya ka standard ya le kai nimnut ban ong ba kat ka standard we le kai national and international ndrei kat ka standard jongi hapo ka jela ka be ki jongi ni minut ban ong ba ngila kiu ka cricket kabolong ka platform na kabanta ki kun samla jong kane ka dong bat ka themri boy ka bi ki jonge kane ki jaka ka biang na kabanta jong ki kun samla jong kane ka dong bat ka thain ki jonge la dam don ki bo organize ki ba shim ye ki klik ki ba kum ki jat tournament leno ka sap ka phong ka ki kun samla jongi ki don ladam don ki platform ki babiang hangno ki yo ban pen i ka sap ka phong ka bakidon ki ba play ulai kerbang haki te khle sibun se sien ni pi ka sport club ang ni bat ngam tharai bagane ka dei ka bakut na ka banta jong pi kum ka singa ai men sim na ka banta jong pi ka sport club ang ni sim bagane ka dei tang ka jing stang ban nang ni sa khamat pino organize shu ya kiwi pat ki jing lekai ki bakham tam ki bangi ki khun ka bri uhinyau trap ni sngow tanap bat ni don ka sap ka bakerpang bani simbanda ha ki jing lekai ha ka jing sisha ngamde ban long uchip ge sa ka singi ha ka jing sisha lapan bai ba iba sunshine makri kum ka jing tip lang ubadei usam larang ba na ka dong bat ka them riboy ki jongi ubadon ru ya ka jing angnut na ka banta banmi se khamat haune usnem hajar arpulai kumuwei nagino yele hagalempung kumu candidate na ka banta ka election ka banlong hausnem hajar arpulai kum kecik tip lang ke jongi agni ke por tendre ni don pat ya gane ke komiti ke ba
kabala kli bat yalam na kabanta kaneka kam jong uba sunshine makri kabala tip kabala suit la shore ka haga kirteng kabala tip ya ka kum ka umsning constituency people forum UCPF kabalong ka seng kabantrei na kabanta kane kabanta jong uba sunshine makri